Long mai na du Giêsu ula ben thân mai na do nu jonga ya jing long ba dem nga la ya nga long mai nga la yo em na du Giêsu ula ben em ya min sim jonga ba jong u na jing ta nga la yo em nam jong u ka tu ha do no jong nga sngo min ta jing khom ka po nga la u la pla nya nga Giêsu mê long utra hay jonga tu sen shat halor jing em jonga Giêsu mê long u play jonga tang ya me ngan it baro sheta Giêsu mê long utra hay jonga tu sen shat halor jing Giêsu mê long u play jonga tang ya me ngan it baro shirta men sim ka kmen ha u Giêsu nga sham ka jing kermen ha jing em jonga hang ni ha per thai ba ngan em tang ya u marwe men sim ka suk de ha u nga sham ya ka jing suk ka ba shisha ju nom ngan ya rwai ngan risa ya jing ai e ba u ai Giêsu Cordor ya kerteng jong me ngan pen krau Giêsu Cordor ya jing i jong me ngan yai pla Giêsu me long utra hay jong nga ta sen sha halot jing em jong nga Giêsu mê long u play jonga tang ya me ngan it baro shirta Giêsu ngin shakri tang Giêsu ngin dam sim tang Giêsu ngin mane ban ngin ya ro tang Giêsu ngin shakri tang Giêsu ngin dam sim tang Giêsu ngin mane ban ngin ya ro tang Giêsu ngin shakri tang Giêsu ngin dam sim tang Giêsu ngin mane ban ngin ya ro nam jong u ka tu ha do nu jong nga sngo min ta jing khum ka po nga la u la pla yang na Giêsu mê long utra hay jong nga sen shat halot jing em jonga Giêsu mê long u play jonga
yami ngan it paro shirta